Ka seng ki samla Khasi Student Union, North Khasi Hills District Unit, ka la jied pynthymmai noh ïa ki nongkitkam hadien ba la kut noh ka samoi treikam. Ïa ka jingjied pynthymmai ïa ki nongkitkam la pynlong ha ka 13 tarik u Naiwieng ha Dorbar Hall Nongpoh Sajer. Ki dkhot ka KSU na kylleng ka Ri Bhoi District kynthup ïa ki circle bad ki unit kiba la ibit ban tynrong biang ïa u samla Ferdinand Kharkamni kum u president, katba kiwei pat ki nongkitkam ki long u samla Lambok Rymbai kum u vice president, u samla James Mawphniang kum u general secretary, u samla Stephen Kharkrang kum u assistant secretary, u samla Lester Nongbet kum u organizing secretary, u samla Banjop Maring kum u education secretary, u samla Richard Roy Lyngdoh Nonglait kum u publicity secretary, u samla John Lyngdoh kum u office secretary, u samla Johnny Nongrum kum u sports secretary. Baroh kiba long ki kyrtong hangne kin ïoh ban ïashim bynta lang ban don ha ka district. Ba ngin ïashim ïa kita ki rai kiba ngi donkam kumno ban pynkhlaiñ ïa ka district ka jong ngi lyngba ka KSU. Ban khlem da klet ïa kiei ki issue kaba ngi la kren naduh ka por mynshuwa bad ngi dang ïeng skhem haduh mynta. Hooid, shibun ki jingeh kaba ngi ïaid lynti haba ngi ïoh peit ïa ka rukom long ka jingïaid lynti jong ka district ka jong ngi. Ngi la ïaid naduh ki snem 2007 ïa ka post issue. Ïa ïaid u snem 2003 ïa ka Inner Line Permit. Ngi la ïaid u snem 2017 na bynta ka railway issue. Bad kumta ter ter. Hynrei ka jingïaid u snem pa u snem ka KSU hapoh jong ka North Khasi Hills District Unit ka nang kiew sha ka por na ka por. Bad shibun ngut ki samla kiba wan ban pyntip sha nga bad sha ngi baroh ba ngi nang kwah ba kin don lang ha kata ka lama kaba kin ïatrei lang bad ka KSU. Kata nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ki para samla namar lyndet bym shim ma phi ïa kata ka rai kaba khadduh, ka rai shynrang, ka rai riewshlur ba phin rung sha KSU. Ngi sngewthuh shai ba ka district ka jong ngi kan la long jin kaba ngi long mynta. Ka jingkhih jong ngi kaba long bapher bapher ba ngi ïaid. Ngam lah ma nga bad ma ngi ba ngin ïakhun, hynrei ngi baroh lang ka juh ka sur kaba ïakhun, ym na bynta ka jingmyntoi ka jong ngi, hynrei ka jingmyntoi na bynta ka lawei ba phyrnai bad na bynta ki longdien ki jong ngi. Kumta nga ngeit skhem ba shibun ïa kiei kiei kaba kane ka samoi treikam kaba rim ka la trei, ka report kaba ngin sa ai sha phi, ngin sa ai ha por ba ngin pynskhem. Hynrei kaei kaba donkam eh pat mynta ka long ba kine ki samla baroh kiba don hangne bad kibym don hangne bad kito ki unit ruh kiba la jied 10 ngut na kawei ka unit kibym ïoh ban ïashim bynta lang. Hynrei nga pynsngew kane ka message ka long, ngi la len ïa lade kum kita ki samla, ngeit skhem ba ngin nang ïai rah shajrong ïa ka lama jong KSU. Bad ngi ngeit skhem ruh ba kine ki nongïalam kiba shah jied bad ma nga ruh kumjuh, ngin nang pynduh mynsiem ïa phi bad ha juh ka por ngin ïalam na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei.